Khublei ïa phi ki paralok sa shisien pat, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba ju peit, kiba ju kyrshan ïa kane ka YouTube channel kaba ngin ïa pyni ïa phi ïa ki kynja kynbat kiba long dawai, ki kynja dieng kiba long dawai na ka bynta ka koit ka khiah. Kumta ha kane ka por ngin ïa peit ïa une u kynbat buh syiar. Tip ne phim tip ne ïa une u kynbat buh syiar, ngi te ha ka por ba ngi dang rit ngi ju mlien ban pynïaphuh uwei uwei kat uba lah, ngi kheiñ ba uta dei ba jop. Ngi pynlong ïa kine ki kynbat kum ki syiar namar ka dur jong u u long kum u syiar, te ka daw ngi pynïaphuh. Une u kynbat u mih bha naduh ba sdang ka pyrem, bad hamar ba shiteng ka pyrem u syntiew, uta u mih utu kynja soh jong ki ba long kum u syiar ba khun kumto, te ngi pynïaphuh ha ka por ba dang rit, te ka daw ngi ong kynbat buh syiar. Te haduh mynta por shiteng lyiur ruh une u syntiew u dang don. Bad kat haduh ki por synrai kumto un sa ïap noh. Kumta une u kynbat u long uba rit. Naduh na tynrai u long uba rit, tangba haduh na poi ha jrong u sla u long kum u kynja khnam. Ka rukom long jong une u sla, jong une u kynbat buh syiar u long thik kum u khnam. Te kine ki kynbat ki mih bha ha kper, ha ki kynton kper, to lada phi pynkhuid ha kper, ha kito ki hait ker kper to u mih bha. Ha lum u mih ha ki jaka ba duna phlang to, khyndew ba kham ba long eh u mih ha kita ki jaka. Ha ki kynja, ong noh, kynja riat kiba la dep tih ïa ka khyndew bad la dep sah snem kumto, ha kito ki jaka u mih bha une u kynbat buh syiar. Kine ki kynbat ki long ban bam bad met bad sla. Kumno utu u met ba rit bad u sla bad ki syntiew lah ruh ban shu bam im ïa ki. Ka jinglong jong kine ki sla ka long ba lada phi kheit ïa kito ki sla, phi kyrjaw lane phi tylliat ïa ki em, ka jinglong jong ki ka long tuid, ka syriem kum ka umphniang aloe vera. Ki don ha ki ïa kata ka vitamin A, ka vitamin C. Te ïa kine ki kynja kynbat ki lah ban pyndonkam lada kum ot, lada kum ot da ka tari lane lada mong, phi lah ban pyndonkam ban sop da kine ki sla. Kheit ïa kine ki sla, tylliat ïa ki, tah ha kato ka jaka ba mong, sop da ka kyllaiñ, da ka teh, da ka jaiñ. Ïa kine ki syntiew jong une u kynbat lah ruh ban dih ïa u ha ka rukom kum ba dih sha, ka mut ba kheit kine ki sla, ot pynrit, thad pyntyrkhong, lada phi lah thad pyntyrkhong, dih kumba dih sha. Kan ïarap ban pyntylliat bha ïa ka kpoh, ka ïarap ban pynsuk ha kaba ring bad pynhiar mynsiem. Ka ïarap ruh ba phin ïoh thiah suk mynmiet. Ka lah ruh ban pynkhiah ïa ki jingpang jyrhoh tyrkhong, ka mut asthma. Ka jyrhoh tyrkhong kaba mih ei ei, shu jyrhoh shu jyrhoh beit, kaba mih ei ei, ka mut kato jingpang jyrhoh. Ka jingpang bronchitis, kane ka jyrhoh, kane ka jyrhoh, jingpang jyrhoh ksew. Ka pynjem ïa ka jingpang dap lyer lane ka jingpang set kpoh. Ka ïarap ruh ban pynkhuid ïa ka um pynjhieh. Lah ruh ban shna syrup ban sumar ïa ka baïong khlieh. Ïa kine ki kynbat lah ruh ban sop ha ki jaka ba mong ne mynsaw, kumba nga la dep ong mynne. To katto katne ki bym ïahap ha ka met jong ngi ka long ba kane ki sla ki don ïa ka saponin. Kane ka lah ban pynthut ïa ka kpoh. Tang ïa ki sla, ïa ki syntiew ngi lah ban bam. Kata ka mut ïa u thied shapoh phim lah ban bam. Ma kine ki thied kim long ban bam. Ki long ban bam. Tang ki sla, tang ki sla, ki syntiew ki long ban bam, hynrei ki thied kim long ban bam. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, ba lada phi sngew ba ka ai jingmyntoi na bynta jong phi, sngewbha ban like, subscribe ruh bad ba phin ñion ïa kato ka bell icon ba ha man ba nga pyllait ïa ki video phin ïoh ïa ki bad phin ïoh ban peit, khnang ba phin ïoh ban tip kiei ki kynja kynbat kiba don ha kane ka mei mariang kiba long bad kiba don jingmyntoi bad kiba ïarap ïa ngi ha kano kano ka bynta ba ngi donkam.